khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Mynken RMSA Secondary School Bhoirymbong ka la ïoh ban plie ïa ka ïing skul bad ka shlem treikam da u MLA ka thaiñ Bah George B Lyngdoh ha ka jingdon lang jong ka Kong Paidolin Lyngdoh Nonglait, DSEO ka Ri Bhoi. Kumba shu kdew, kane ka skul ka dei kaba la kyrshan da ka sorkar pdeng lyngba ka Rashtriya Madhyamik Shiksha Abhiyan na ka tnat sorkar kaba la tip kum ka Department of School Education and Literacy. Ha kane ka sngi la ïoh ka jingkren na ka headmistress jong katei ka skul ka Kong Pynïohlad Mawphniang, ha kaba ka la ong ba ka skul ka la ïoh ruh ïa ka lad ban phah ïa ki khynnah ba kin leh ïa ki eksamin bapher bapher jong ki ha katei ka jaka. Nalor jong u MLA u Bah George Lyngdoh bad ka DSEO ka Ri Bhoi, la ïadon lang ruh ki ophisar na ki tnat bapher bapher, ki rangbah shnong, ki nonghikai, ki khynnah skul bad ki nongshong shnong. George B Lyngdoh, the Honorable MLA of Umroi constituency, Ri Bhoi District. Madam P Lyngdoh Nonglait, the DSEO of Ri Bhoi District. PP Yadav, Sir PP Yadav, the BRC of Umsning C&RD Block. Rangbah Shnong of Lumsohping. The next we have Rangbah Shnong of Lumdaitkhla. Srimati Iban Rihun Harbi Fiu, representation from the block. I think she is the additional program officer. Ki skul kiba la kham biang, ki skul kiba la kham kiew shaphrang. Ka bai skul ka long kaba rem, ka bai room skul kaba rem, nangta ki bai bnai kaba rem. Te hynrei haba nga la ïoh jingtip ïa ka jingdon jong kane ka skul ha u snem 2018 ba i khun jong nga lait na kata ka Bangla UP School, te nga dang ïaleh ban wad admission ha kano ka skul kaba kham bit dor. Te hynrei la don pynban ba ïathuh ïa nga ba la don kane ka skul hangne 2017 ba la plie ïa ka. Te phi lah ban leit nangta. Ka dang shu plie mynjur snem kumta nga la wan shane. Removing gender, mo, ban ym ïa peit shiliang khmat ïano ïano ruh, ban peit ruh ïa ki disability barriers, bad ngi ba ngin pdiang ruh, mo, ïa kita ki briew ba don hapdeng jong ngi ba donkam ïa ka special need and care ka jong ngi, and providing universal access to secondary level education. Bad ban ai kham bha shuh shuh ka jingshakri lyngba kine ki skul ïa ki khynnah ki class 9 bad class 10. Ïa ka ri ka raid ka jong ngi hi baroh kawei ba don shane ka thaiñ ka jong ngi, ban ai khublei ruh ïa ki nongïalam kiba la leit noh bad ki la nong ka bym shym la bat shuh ïa ka kam kum ki nongïalam hapoh jong ka shnong ka thaw kiba la ïapra lynti naduh u snem 2017 ïa ka ban ïasnoh kti lang bad phi kum ka shnong kum ka skul hangne na ïa naduh ba dang am bakla la plie ïa ka, la sdang ban plie ïa kane ka skul ka dei ha u 2017. Mo, ngi na ka liang jong ngi ruh, ngim, na ka liang ka jong ngi kum ki khun samla jong kane ka shnong ruh, haba ki la phah plie ïa kane ka skul, na ka liang ka jong ngi ruh ngim shong klik kti, hynrei hadien ba i ki nonghikai nangne ki la ïathuh ba ïa ka skul ki la phah ban plie, hynrei u shabi kim ïoh. Kane baroh ka dei ka jingtrei shitom jong ki kaba ki la lah ban pynurlong bad lyngba ka jingïarap jong ki rangbah shnong jong baroh artylli ki shnong. Kumba ngi tip ba ngi wan ha kane ka sngi ban ïakmen ïa kane ka jingplie ïa kane ka RMSC Secondary School hapoh kane ka thaiñ jong ka Bhoirymbong C&RD Block. Bad nga sngewkmen shikatdei eh ba kane ka dei kata ka sienjam kaba ma nga ngan lah pat de ban ïarap ban ai jingtip pat de sha kiwei pat de ki shnong ki thaw, ha kaba ki bun na ki shnong lane ki rangbah shnong bad ki longkmie longkpa ha kane ka Bhoirymbong C&RD Block jong ngi kiba kwah ïa kum kane ka lad ba ki khun ki kti jong ki ki lah ban wan ban pynleit skul ha kum kane ka skul. Namar ha Ri Bhoi jong ngi, kum ban shu ong, mo, ma'am, sir, ba kane ka Ri Bhoi jong ngi ka dei kawei na ka dong lane ka thaiñ kaba ngi bun kiba kham duk, kiba kham suk ban pule ha ki jingpule kiba kham shane. Bad dei halor kane ka rim, haba nga ïohsngew mynne nga tong shu ïohsngew ba ki ong ba ba kane ka dei ka skul kaba ym donkam ban siew, hynrei phi donkam ban siew tang 20 tyngka. Kane ka ai mynsiem ïa nga bad ka ai ïa nga kata ka bor ba nga ong ba kane kan nga dei ban rah sha ki paidbah. Namar kane ka dei kata ka lad ka lynti kaba nga lah ban ïarap pat de ïa ki nongshong shnong, ïa ki paidbah kiba bun ki balang. Namar da lade ngam lah ban ïarap ïa ki, hynrei lyngba ka jingtip jong nga mynta ka sngi ha kaba ïadei bad kane ka skul, ka lah pat de ba ngan ïarap ban ai jingtip pat de ïa ki longkmie ki longkpa kiba duk kiba suk, kiba bapli kim lah shuh ban pule. Wat lada ki kwah ban pule haduh katta katta naduh ka mynsiem, kim lah shuh namar ba ki duk ki suk ha ïing. Hynrei haba kane ka skul ka don kum kane ka lad, nga da ka mynsiem kaba kmen nga nud ban ong ba nga kloi ban ïarap ban pynbna kane ka khubor sha kiwei pat de ki paidbah lane ki nongshong shnong jong kane ka them Ri Bhoi jong ngi bad khamtam hangne hapoh ka Bhoirymbong C&RD Block. Ngi don ïa kata ka scheme kaba ki government school ki lah ban apply lada ki kwah ïa ki toilet, ka mut separate ïa ki boys and girls bad ïa ki fencing jong ka school ruh ki lah ban ai. Tangba ïa kata phi lah pat de ban ïatreilang bad ki chairman na secretary jong ka VEC ban buh ha ka AAP jong ki. Namar mynta ka dei ka ïom ki buh AAP, phi lah ban ïakren bad ki bad nangta pat de ngin leh kaba donkam na block. Bad ha ka jong ka por lada don kino kino ki scheme kiba ngi lah ban leh convergence ruh ngi lah ban leh, mo, MLA ruh lada i kwah ban noh synñiang ngi lah ban leh convergence. Te kata ka dei tang na ka bynta na ka liang jong ka block office kaba ngi lah ban leh na ka liang jong ngi. 2017. Hynrei inaugurate ha kane ka por kaba nga long kum DSEO. Phi ïa ap ïa nga mo. Te nga shu ban ai khublei kyrpang ïa ka skul kaba plie ïa ka por jong nga ba nga ïoh ban don kumne bad phi. Nangta nga kwah ban kren shaphang jong ka building. Phi ïohi kane ka building kumba ka long. Bad ka building ka ïeng na ka bynta ka burom kaba lah ban pyndup ïa ki nonghikai, kaba lah ban pyndup ïa phi ki khynnah skul ban lait na u slap, ban lait na u phria, ban lait na ka lyer. Ka ai ka jingsyaid haba phi khriat, ka ai ka jingtngen haba phi shit lada phi don hapoh jong ka. Kata ka dei ka building. Hynrei hapoh jong ka, hapoh jong kane ka building don ma phi ki khynnah kiba dang dei ban ïaid ban pynkhreh ïa ka jingim ka jong phi na ka bynta ka lashai ka lashisngi ka jong phi. Te nga mut ban ong ba haba wan skul ki khynnah, ki khynnah ki don la ka thong, ki kmie ki kpa ki dei ki nongkyrshan ban pynpoi ïa ki khun sha ka thong. Nangta ki nonghikai ki dei ma ki keiñ kiban tin lynti ki khynnah ban poi sha kata ka thong. Bad kane ka jaka, kane ka school building, kane ka kyrteng jong ka RMSA kan sa pynmih ïa ki khlur kiba tyngshaiñ na kane ka dong bad kane ka thaiñ. Phi lah ban ong ka kham duna ban ïa ka Mynsiem Khristian, katai ka la heh bha, ka la ïoh ka building ADB, ka la bun lut ki scheme kine kitai kiba ka ïoh, ka la dei kawei na ki skul kiba paw bha ha kane ka thaiñ ka jong phi. Bad haba ki minister na Delhi ki wan kwah peit sha kane ka thaiñ, nga ong hok ïa phi, ngim ju ïalam ïa kane ka skul namar balei, ba long kumba thad ïa ka district jong ngi, sa ïalam ïa katai ka skul namar ba ka kham biang na dong sha dong. Hynrei nga nud ban ong ba lada kane ka skul ka trei shitom, ka pynmih ïa ki khlur, kumta ka sorkar kan sa phai khmat kham bha ïa ka la jong ban ïa ka jong kiwei. Kata nga nud ban kular ïa phi. Kano kano ka skul, lada dei higher secondary, lada dei secondary, upper primary, RMSA, SSA, LP, UP, baroh, wat ki private school, phi lah ban wan pyntip immediately sha office ba ngin leh ïa kaba donkam. Namar bun sien haba ka PHE ka la ai ka report ba la dep ai um. Hynrei da ngi leit kumba leit sha Mawrong, hangto la ong ba la ai um. La poi ka report ba la ai um. Da leit ki leit tong da ka borti don nang pipe suda. Kum kita, sngewbha wan pyntip sha office khnang ba ngi lah ban leh ïa kaba donkam. Ngi lah ban buh jingkylli kum ki kmie ki kpa nyngkong. Balei ki khun jong ngi ki pep skul? Lada dei tang na ka jingduk ka don kane ka skul ïoh ei. Namar kaba shu ïoh ei ka dei the best mo, wat nym kheiñ kai ïa kaba shu ïoh ei. Ïoh ei the best. Namar ïa kane la ai ei da ka sorkar, la pynbiang da ka sorkar. Ka don kane. Nangta peit bha balei pat kine ki khun ki kwah ban pep skul. Lehse ki khun ki dang rit, la ai eh ïa ki mobile ba kin pyndonkam. Ki kumba ki khreh kot, kumba ki khreh mobile. Ki ong ïoh network kiew sha jrong dieng. Tip ma leh PUBG. Phin da ïohsngew mynmiet ki ong ai snam, ai snam, ai snam. Nga nyngkong nga sngewtieng ba pan snam por mynmiet. Ong balei ïa kumta, kane ka ïing ka don khlem ne mat ka pan snam. Da la tip hadien pleng pan snam ka PUBG. Kmie ki kpa, hiar husiar, sngap bha ki khun jong phi ïoh ki pan snam kylliang na ki paralok. Na poh nep hynrei ki ong ai snam, ai snam, ai snam. Ka mut phi dei ban long kiba husiar kum ki kmie ki kpa ban peit ïa la ki jong ki khun ki leh aïu ïa ka mobile. Kane ka dei ka juk kaba nga ïohi ba ki kmie ki kpa ki tieng ïa ki khun. Kren eh ruh tieng, mai ruh tieng. Nga ong ïa phi mano ba kha. Lada kha ki khun ai control ïa nga, da kha ma nga. Haduh da nga tymmen, da ngam lah shuh in control ma ki, hynrei ngan peit ma nga. Phi ki khynnah skul, tip jai ka dor jong kine. Tip jai ka dor jong ka jingpynheh pynsan ïa ki khun. I ban sa mih hapdeng jong phi arngut. Nangta ïaid shakhmat ynda phi la don pisa. Ïathuh ki kmie ki kpa. Ym dei mynta ha ka uniform. Hor kit hor dang nga ong ïa phi ki khynnah skul ban ïalang samla ha ka uniform. Dang lap shane ruh ngan kem. Namar shane nga la wan bun sien ngam pat lap ïa ïaid don akor nga. Te lada nga lap ngan kem. Ym dei tang ma nga ban kem. Ki nongshong shnong, ki longkmie ki longkpa, sngewbha kren shi kyntien. Wat ong ba ki ong khun kiwei. Lada phi ong khun kiwei, mut jong dkhar kein. Bym dei u nongshong shnong hangne. Hynrei kine khun Khasi, khun Khara, dei jong nga, jong phi, wat la dang ngim khar. Phi kano kano ka bym don akor ba ki ïaid lait, sngewbha ban ïatreilang ban pynduna ïa ka drop out jong kine ki khynnah. Ynda ki la jot phim lah leh ei ei shuh. Hynrei lada ki dang ïaid kumto phi kren shi kyntien, kin kynmaw bynriew. Te ki nonghikai ki don ka lyngkor kaba khraw. Nga bakla nga dei u snem 2018 shaneng, bad 2019 la dang bakla. Haba ngi wan peit ïa kane ka skul, bad hato ka por dang don dei iwei headmistress. Ngi la lap shibun ki jingduna kaba ïadei bad ki jingbymbiang jong ki bench skul, jingbymbiang jong ka light, jingbymbiang jong ki paikhana, jingbymbiang jong ki computer bad kiwei kiwei. Ma nga bad i Shri P P Yadav ngi la pyrkhat bad ngi la ïohsngew ruh mynne na i rangbah shnong na Pulum Sohpieng ba ki seng samla nangne hato ka por ki da leit kyrpang shatei shapoh Shillong ban ïakynduh ïa ki engineers namar ka building la dep slem. Hynrei ïa u shabi ma aiti sha ka managing committee lane sha ka shnong ban pynïaid. Na kata ka daw la shu khang ïa ka skul bad la sdang ban tor lut katto katne por namar ba khlem don wan ban pyndonkam ïa kane ka skul. Da ka jingtrei shitom lang jong ki rangbah shnong ruh kiba la shongthait bad mynta ki rangbah shnong kim bah jngai ryngkat bad ki seng samla nangne da sngewnguh ïa ka jingai kti kdiang ka mon jong ki bad mynta ki la ïaid shaphrang ryngkat bad ka jingkyrshan na ka liang jong ka department. Ha ka mynsiem briew ban peit ba teng teng kum u nongmihkhmat don ki kti kiba shah teh ruh ba ngim lah ban pynbit pynbiang lane ban wanrah ïa ki lad ki lynti kiba kham bha shuh shuh na ka bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Don ki kmie ki kpa kiba hap ban pynpep skul noh ïa u baheh ka ban phah ïa ki barit. Teng teng la hap shu pynphah pynpep skul noh ïa baroh ruh, ka daw ba u kpa u la ïeh noh jong ki khun lane ba u kpa u la khlad noh. Ka long kaei kaei kaba teng teng ka ktah haba ngi ïohi kum ki para briew, khamtam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi ba dang mad kum kine ki jingduk ki jingtan na ka por sha ka por. Hynrei kane ka sngi ka long ka sngi kaba kmen ba ngin pynbna sha ka pyrthei ba ka klas 9 bad ka klas 10 hangne hapoh RMSA jong ka skul Mynken kaba yn ai ïa ki jingpule ki bym donkam ban siew bai skul. Na ka bynta kito ki longïing kiba duk, na ka bynta kito kiba duh jingkyrmen, na ka bynta kito ki kmie ki kpa kiba kwah ban nang pule, ai ki jingpule kiba kham biang na ka bynta jong ki khun ki kti. Ngi dang donkam shibun bah ka jingkyrshan na ki kmie ki kpa. Katkum ka jingkren ka jong nga bad ki officers kiba ïeit ïa ka jong ngi, ngi sngew ba ym don jingkhang ïa ka enrollment. Kat nang wan katta nang shngaiñ, kat nang wan katta ka nang heh ka skul. Bad kaei kaba kyrpang tam jong kane ka skul, phi dei ban tip kum ki kmie ki kpa ba ki nonghikai kiba don hangne ki long kiba long qualified bha, kiba la bit la biang bha ha ki jingpule ki jong ki. Namar na ka liang jong ka sorkar ka la buh ïa ki kyndon kiba pyrkhing ba ki nonghikai kiban hikai ha kane ka skul RMSA ka jong ngi kin dei kiba biang bha ha ki jingpule bad ka jingnang jingstad. Haba phin sngewthuh ba ym dei ka skul kaba ei ei ba kan long ba ki nonghikai kim biang. Hynrei hapdeng jong ka skul kaba ym donkam ban siew, ngi don ki nonghikai pat kiba stad, kiba la dep ki jingpule kiba pher bapher ha ki kyrdan kiba pher bapher, katkum ki subject kiba donkam ba kin wan hangne ban ai ki jinghikai kiba bit kiba biang. Na kata ka daw nangne ki mih na ki 30 ngut ki khynnah mynta u snem, 29 ki pass ïa ka selection. Ba nga kyrmen ba ïa kaei kaba phi la trei shitom kumne ban pyni ïa kata ka dak ka shin sha ka pyrthei ba kane ka skul ka long iwei na kita ki khlur kiban lam lynti ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Lyngba kine ki khynnah skul kiba ïeit ïa ka jong ngi ba don mynta, kiba la dep ban pass bad kiban sa wan ruh hangne, ai ba kita ki long shisha ki jingkyrmen na ka bynta kane ka dong bad ka thaiñ kaba ïeit ïa ka jong ngi. Na ka bynta ka thoh ka pule, long kawei ka subject bad ka agenda kaba nga da ïeit ïa kum u nongmihkhmat. Namar haba ngi la ïaid, naduh ba nga dang khynnah nga la ïaid sha kine ki shnong ki thaw, ngi i ba bun bah ki skul ha kaba klas A, klas B, klas 1, klas 2 shong ha kajuh ka kamra. Ngi la i ba bun bah ki skul ba iwei i nonghikai i hikai saw san tylli ki klas. Ngi i ba bun bah ki skul kat la poi ka por slap, jaw um ha ki bench, jaw um ha ki kot. Ngi la i bun bah ki skul ha kaba ki nonghikai na i tulop barit la jong ki pyndap bai skul na ka bynta kito ki khynnah kiba ki kmie ki kpa kim lah ban siew. Ki don kum kita ki nuksa ha kane ka dong ka jong ngi. Ngam kren sha jngai, nga kren ïa kaei kaba ngi ïoh ban ïasyllok, ban ïohi da la jong ki khmat, ban sngap la jong ki shkor bad ban ïa phylliew jingmut ïa bun bah ki skul kiba ngi don hangne. Hynrei hapdeng jong kine ki jingeh kiba bun, ngi dang lah ruh ban ïohi ba ki lad ki lynti ki plie na ka bynta ka jong ngi. Ha kaba ïadei bad ki additional classroom kiba ngi la lah ban ai sha bun tylli ki skul, ban ïaleh ban pynbha ïa ki skul kiba rim, ban ïaleh ban ai da ki tnum kiba thymmai, ban ïaleh ban kyrshan tulop ïa ki nonghikai bad kumta ter ter. Dang ha kane ka taïew ba la dep ngi dang plie ïa ka Kyrdem Government Upper Primary School kaba thymmai, ka building kaba thymmai, kaba la bam kruiñ lut ka building kaba rim. Na shong hangto, ba la teng teng la wan sha ki khñiang ruh ha ki kot, bad ki khynnah skul ba ki shong hangto la jaboh lut sha ki jaiñ. Ki kmie ki kpa kim lah ban sait jaiñ man ka sngi, bad ki kmie ki la ïohi ki khun ki la shu leit tyrphut tyrphat teng teng sha skul namar da pynphong da ki jaiñ kiba khuid ruh ha ka skul kaba rim, bun ki jaboh biang da wan phai. Hynrei mynshem taïew ngi dang plie kawei ka skul building kaba thymmai na ka bynta ka Kyrdem Government LP. Ka long ka jingkyrmen na ka bynta kito ki longïing kiba duk, na ka bynta ka Kyrdem Upper Primary, na ka bynta kiwei kiwei ki skul kum ka Umroi Basic School lane ka Umroi Government LP School. Bad ngi da sngewtynnat ruh ban ïeng hangne ha ka khyrdop jong ka Mynken Government Upper Primary School ba ki ruh ki la ïoh ïa kawei ka building kaba thymmai ba ki dang tei mynta, ba ngi kyrmen ba kan long kaba bit kaba biang na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi ba pule ha kine ki skul. Ha kine ki khyndiat snem, ha u snem 2019 khamtam, kawei kaba ngi ïaid hangne ka dong ka thaiñ ka long ban kham pyntbit shuh shuh ïa ki nonghikai, ba ki nonghikai jong ngi kin long ki nonghikai ki ban ïeng rasong ban pyni la jong ka nuksa, ym dei tang na ka bynta kine ki skul ki jong ngi, hynrei ha ka jylla baroh kawei. Na ka daw, na ka liang jong ka North East India Regional Institute for Education, ka NERIE ba don hangtei hapoh Umiam, hadien ba ngi ïasyllok bad ka, ka la wan ban ai ka teachers training kaba ar snem. Bad kane ka la wanrah ïa ka jingmyntoi kaba bun bah ïa kane ka dong ka thaiñ. Hadien ka jingai jinghikai jong ka NERIE nangtei na Umiam ïa kine ki khynnah skul, ïa ki nonghikai haba bun bah ki skul kiba don hangne, ryngkat ruh bad ki dkhot jong ki managing committee, mynta ngi sdang ban ïohi ki soh. Ha une u snem don iwei i khynnah nangtei napoh Holy Angel Secondary School kaba i wan ha ka top 10 ha ka matric, nangtei na ka shnong Umsarang. Dang mynshem taïew, ki khynnah skul napoh ka Kyrdem Presbyterian Secondary School ki ïoh first ha ka science talent search hangtei ha Shillong. Bad mynta kin mihkhmat ïa kane ka jylla ka jong ngi ban leit ban pyni ba kumno ki shna dawai bad ki shna umsoh na u sohma. Kum kine kiei kiei ki long ki nuksa ba ma ngi ngi lah ban kiew shaphrang, ma ngi ngi lah ban kiew shakhmat. Ngi hap trei shitom pat. Ong kumba ong i kong i ban mynne, ka jingtrei shitom. Bym dei ban ran dien, bym dei ban ong nga bym long, nga bym ler, nga ba bieit, mo, nga ba duk. Kita baroh khoit kin ym lah ban pynlong ïa kane ka jylla kumba ka long lada ki nongïalam ki jong ngi hashwa kiba ïalam ïa kane ka jylla jong ngi kin ong ba nga ba bieit, nga ba duk. Baroh ki chief minister kiba kane ka jylla ka la sei, baroh ki wan na ki longïing baduk, ki wan na ki nongkyndong. Na kata ka daw ki dei ki nongkyndong jong ngi ki ban ïaid shakhmat shaphrang haba bun bah ki liang. Ka jingdon jong ki khynnah skul kiba rim mynne phi ïohsngew. Na phi ïa rwai nga trai phim ong ba ki dei ki khynnah skul na Bhoirymbong. Ktien phareng ne phin ong, ktien Khasi ne phin ong, mo ka sur ne phin ong, mo khublei shibun. Khun samla, phi long ka jingsaw sarong na ka bynta jong nga, na ka bynta i mei i pa jong phi, bad na ka bynta kane ka dong ka thaiñ. Bad ngi kyrmen ba kane ka jingkynduh lang ka jong ngi ha kane ka por kan long ka jingai mynsiem kaba markylliang. Khun samla, na ka bynta kane ka por. Bad ine i poetry ba lyngkot, nga trai ba bun na phi ba la pule, ïa ba ngan ai ha phi kum shi kyntien. Ba phin lah ban kynmaw haba phi leit phi wan, ba phi pyndem ïa lade ha ki jingduwai, ba phi pyndem ïa lade ha ki kot. Bad khamtam eh ba phi kohnguh sneng la jong i mei i pa bad la jong ki nonghikai. Shaphrang samla, shaphrang, shaphrang. Hajuh ban sah wat shah. La dieng pynkiang ki ker na phang, ïaleh haban da lah. Sha kliar u lum, sha kliar tu miet, hangta ka don ka khet. Jingjop, jingstad, ka hok tu jied, ban trei shitom bad klet. Phi long ki khlur, ko khun samla, ban lam lynti. Im ka kyrteng ka jong phi ba kan sah ka nam jinglong la jinglong. Ai U Blei jong ka jingsuk ka jingïeit, don ryngkat bad ngi lang baroh bad ki jingthmu kiba bha ki jong ngi. Khublei shibun.